kum ka Malki Presbyterian Malki ngi pediang sngobhai phi ki parbanget bit baro syagani ke jing syukri play ke jongi hagani ke sngi ke bekentang ngi pediang sngobhai phi wei adu I pastor in charge jong ka balang ki temen besan jong ka balang baro ki dekhot jong ka komiti balang ki long kme ki long kpa ki para samla bat ki khun hep ki berit ki bala e kaban I ya kini ka jingeseng lungba jong ka YouTube channel jong ka balang I pedang snobharu I ki weipat ki para banget na ki weipat ki balang ki ba ya shimbantalem bat ngi hagani ka por hagani ka jing syukri ka jong yo blay ha shwa ya ka ba ngin yat shikmat tungin pan kentang ngin ka por tungin pa shu blay ka jing tuai au blay buk pa jing yu bha beneng ngi aingu ime na ka banta jong ngin ka por ka ba kentang ka ba mesha ingi kum ki khun ki jome ya ka ban syukri ime walangi don na try lagi jong ki yeng ki jongi ya ka ban yeshim bentalem lungba jong ni ka online worship service it why try ka ba men don rakat lembat ngi wei pi wei andap ngi at try do mun sim ko ju jome bad ya lam ngi ka por jong ki jing syukri ki jongi I pan ni kini baro ha ka kerteng ki jong try jong yu Jesus Christ amen ini peteng ni kajing syukri kajongi da ka bangini rwai lang ni kajing rwai ka ba sunspa khat riu na ka kot jing rwai ka ba thmai bat la don ki kot jing rwai ka ba khamrim na ka kot jing rwai na ka number jing rwai ka ba sunspa phra jing im jonga try to shim Joy.
Kajing puli na kaktiin ka jong balay. Kalong naga gospel kat kumu Lukas. Kalonong ka basan. Khot nadu ka baningkong hadu ka bakhatway. Iktiin ki jong balay ki ba ongkum ni. Kalajati kat bau tau pait ba uli tur syau. Ya kaban yo sngau ya kaktiin jong balay. Bat uhi uyang harut kapung Genasaret. Bat ulai artli ki ling ki bayang harut kata kapung. Henry ki nong tong dok kha ki lami no naki bat ki dang ya saj ya laki jar. Tiu lakiu hakawai na kita ki ling. Kabolong ke jong Simon. Bat ulong yu banyot no kendiat na rengkau. Habolo syong ti ulah hikai kita ki pajba na lor kata ka ling. Di ando lawai no kabakren ula ong ho Simon tu nyat no ya ka sya ka jeliu tu penhiaru ikijar jong pi banduk ngat u Simon uli thu perloong ko kenrat ngilele shitom baro shimit di ai ru em ngim shim langat henrei namar ke ktin jong me ngan penhiar ya kijar kumta ando kilala le ya kini kilangat bun ba ki dok kha Kijar jong kiti kila sedangkat. Kila kawat ti yala kilok. Kibaha kata kawai pat keling. Ya kabanwan yarap iki. Ti kila wan bat kila pendap iki ling baro arteli. Hadu ba kila sedang ngam. Tiu Simon Petrus habau layo i kini. Ula dem krup haki khok siu u Jisu udaong. Tu kelet no nanga. Na mga long ubriu ubapop. Atrai. Na baulas ngau kendit bat kita barok ki badon lembat namar kejingat ki dok khaya ki bakilangat kumjuru u Jacob bat u Yohanes ki khonu Sebedi ki balong ki balayo bental lem bat u Simon anda kum tau Jisu ul ong ho Simon wat shepting nadu menta men long unong tong brio di anda kila la walampat yali ki ling syurengkau kila ino iki barok bat kila bot ru yu tu bleun kurku na kaba puli bat na kaba sya skor ke ktin ke jong tu ngini pai shu blei ke jing tuai ko kpa jengi bahabneng long mukhu ke kerteng ke jong me ngi ai ngo eme a blei na ka banta jong ke por ke ba me sya ingi kum ki khun ke jong me ya ka bangin yo ke jing syukri lang ke jongi a blei Walangim la ekaban kiu syakayeng kebakentang ke jong me. Henry me syapat ingi. Longba jong ke YouTube channel jong kabalang. Bingla ekaban yo ekaban syakri me hal jong kiyeng ke sem ke jongi. Aku mungkin ke sengi kebakentang ke jong me. Yo atrai ekaban pelut ya kapor ke jongi. Ya ekaban penheri ke jengmut ke jeng perkat ke jongi. Badru atrai ekaban pusan bat ban syakri me. Hala ke jong kiyeng ke jongi. Au bleng idwai ka mamen don rekat lembat ngi. Bat isnei ka mamen yalami ngi iwei pi wei. Bagi ke baro ablei ka bangin yo ka ban pendep long ba jong ke jeng syukri ke jongi. Kan long ka ba pedang huna khamat ke khet ke jeng isnei ke jong me. Ida wai atrai ka mamen isnei ka mamen kerku. Ya ke benta jong ke jeng syukri ke jeng baro. Age bangi yo ka ban ruai na ke jeng ruai. Habang yo ka ban puli na ke ktin ke jong me. Habang yo ka ban yo ngau Ika kubor long ba jong ki sur jing ruai. Pada kajuk kapor ika mengla ika ban yo sngaw ika jing selok na ketin ke jong me. Ibu ti bat ngi IT ki baro haki kiti ban bor ke jong me ko trai. Batu persat yang iro mensim bekhut u jong me. Mengila atrai ka ban sngut hu ika jing don rekat lem ke jong me bat ngi haki por baro. Bat ay atrai bo mensim jong me uniai ki bat ngi haki por baro. Uniai pentengen uniai alam yangi. Uniai ai bor yangi. Unai pensyat boringi haki por baro pada haki kelimat baro. Itu waya try ke por nak bentah jong ki parbanget ki biit ke jongi. Ki badon ha long ke jong ke jing kendu ke jongki. Don na pedeng jongki ke bi kendu ke jing pang ke jing shitom. Ki badon ke yeng ke jongki ki badon ki hospital ru kum chu. Oi don na pedeng jongki ru ke bi kendu ke jing Nak dau jong ke jing pang long ba jong unu khunyang jing pang covid khat khandai. Ida dua try ke mamen ken mau nak benta jongki. Lagi don haki yeng ke sem ke jongki.
lagi don ki hospital, lagi don haki Corona Care Center, ki bagi don ni kaban tia kaban syong. Ida dua ya try ka mamin kan mau na kaban ta jongki. But isna ya try bagi kti jong ka jipun khia ka jong me kan don halor jongki. Bigala kaban yo ki met ki pakot ki pakhia pat. Isna ya try ka ba mamin ai ka jipun khia ka jong me na kaban ta jong i we pi we. Oi na kaban ta jong ki long yin ki long sem ka jong i ru kum chu. Ki bai kan do e bon ki jing pang ki jing shitom. Na kaban ta jong ki ru ida dua Peminis naik ke ban kia nak ke bentar jongki. Oi ke don ke yong ding long sem ke jongi ke badan apa jong kepalang. Ye bi kendu ye ke jing duk ke jing kerdu. Nak dau jong ke ni ke jing khang dam ke badan ke ni ke rui ke jongi. Ke bamla atrai ke ban kamai ke bekeji. Ke bakuslai ke ei ke bakikin bam ke ei ke bakin di. Nak ke bentar jongki atrai ida duai. Bat ida kerpat peminis naik ke ban kemau iki. Isnei atrai ke ban pendap iki ru komcu. Isai ban pelit ika lahat kelenti nak kabanta jongki. Begala ika ban yahat nak kelenti ke jongki ke jeng im ke jongki ke paman nak kesengi. Hoi inda duai kham tam atrai nak kabanta jongki nak ri pat ke jat ban riu ke jongki baro. Isai atrai ke bamin hang no nak ding ke jongme. Yunu knyang jing pang baro atrai. Yunu knyang jing pang covid khat khandai. Kena bola ban ja. Bola ika ban dam no ko trai. Kena bakum ki khon ke jongme. Ngila ika ban long ke ban light luit. Bingla ika ban kiu shi ka ying ka ba kentang ke jome ka palait luit. Bingla ika ban let chele ke jong ki kam ki jam ke jong ka palait luit. Bingla atrai ka ba kendu shi ying shi sem para banget bat kum ki parlok para jor klem ganu ganu ka ching thot ke ching penwet. Isne atrai ka ba men yalam ying i wei pi wei. Isne ba men yalam ye ki dong sen shar ke jong iru. Bingla ban yo ika jing start kum noi ka ban penbet. Ba ki kam baro atrai. Ha ka ban yele ye ka ban ye khun ni ke ni ke ching pang. Dalong ba jong ni ka klam. Kan long atrai nak kecing lam kecing me, bingla ika bani i kecing kuat kecing kia, bakal wan pai sa shisen pat, hagen nak ri pat kecai pen riu kecing i. Ibu ti kini ke por baro, hagi kiti ban por kecing me ku trai, haga kerteng kecing Jesus Kristus ni pan kini baro, Amen. Hagen ni ke por pat, idon kini ki jing aingu ya ki baki paralok, baki parabanget kecing i. Kejupan poi syaka yeng ke bakentang ke jong blei ya ke baki lum ke yeng ki sem ke jong ki bat ki pen poi hang ni spo ke yeng ke bakentang ke jong blei ngin yo e ke ban pen kentang ki ha ke por dongin pen kentang ni sing ai ngo uk pa jong yu happening ngi ai ngo eme bawat pedeng jong kini ke jing kendu ke jing long ba jong kini ke klam covid khat khandai pat ke jing khang dam ka badon ke ni ka ri ke jongi henry me the hapring jongi kum ki khon ki jome ke jing kur khu ki jome at shibantana ke ni ke jing kur khu ke ba me ai ngi atrai i wan ni ka ban wan ra ini ke jing ai ke jongi shaka kam ke jome i do wai trai ka ban ni snei ka ban pedang ki ko ma ki long i pen kentang i ke jing ai baro ka kerteng ke jong trai jong Jesus Kristus patu isne atrai ba shuganu ganu ka kam ya ka baka balang ka yo ka ban pendon kam iki kala atrai ka banang roi bat bagan long atrai ka jing kur khu na ka ban ka kam ke jong me i pan kini baro ka kerteng ke jong trai jong Jesus Kristus amen. Hagen ko por pat hashwaya ka bangin yo snow ya ka ktin ka jong blei ngin yo snow shwa ya ka jingrai kerpang na i miss marises em kan khot i miss marisas em bain snow pa ya ka ban ai ka jingrai kerpang ka jong i hagen ko por ya kan ni jingrai la thau de ka kin hun ground breakers ba ka kerteng jong ka kalong me long nong pin khia sin atrai ngaju pen mong yami ling baki kamba jingle
trong nhà snow thua lá chinh im bằng ayat bật ca bật thấy rây mi khót ít yang ngà áp lấy mi long nong bên kia ya cả chinh im trong ngà ngà nghe ba mi lệ kỳ cầm ba ni wan ban ai ngô đã cả đo nốt ba rồi ô ngàn roai hallelujah amen chỉ su nong bên em balayap halor ting na ban pen em yu nong pagom mana tangi dem mani yaus im utrai kitrai ongan pen jang da sur jing ruai mi long nong pen kya ya ka jing im jong nga nghe ba mi lệ kỳ cắm ba nghi văn ban ai ngô đã cả đo nuốt ba rồi ô ngàn roai hallelujah mi long nong bên kia ya cả jing im jong nga nghe ba mi lệ kỳ cắm ba nghi văn ban ai ngô đã cả đo nuốt ba rồi ô ngàn roai hallelujah amen Nagabinta ka burong play. Amen. Ki parabangit bait baro apadiang snobhai pi sa shisen pat bat nga khot pi yakaba ginyo yakaba ni shimban talem lungba jong ni jing shukri ke jongi yakaktin ke jong play kabenta kabalong kum kajing slok nakabenta jongi kalong ikatu kabangla puli sedang meneh ka meningkong
naga gospel kat kumu Lukas kalau nonggas kebasan kit khot nadu kebaning kong hadu kebakat way bat kapang jong ka jing selok kabangin yo kalong ka jing khot ka jong Jisu hap pedeng jong ka jing kut lat bat yakini kapang an pensyong nong rim nang ka jing jia ya ka balat ho daw Lukas hakala nong ka basan ka jing khot ka jong Jisu ya ki senran ki baning kong ka jong u habengi pasha ka diktin ka jong blei ngi ibau Jisu habau sedang ya ka kam ka jong u ban yalap ban yathu ya ki briu shapang ka gospel ka jing panim ai ka jong u blei ya ka jing tmu ya ka ba u blei ku paula pai u sha ka pertei u ya na ka wei ka jaka sha ka wei ka jaka ya ka ban hikai ya ki briu bat namar ba ka jing hikai ka jong u ka long ka jing hikai ka ba don bor ka jing hikai ka ba ai men sim ngi ba ki pat ba ki tut sha ka nu ka jaka ka ba Jisu ulet ya ka ban kren lani ka ban hikai ba ka ju ka por ha ba ulet ya ka ban hikai utrai ju Yesus Kristus ru upen khia ya ki na ka jing pang ka jing shitom ka jong ki ube no yaki ksut ki ba pentut yaki mensim ki ba kordor ki ba don hang te ha Israel ha ko por bat ha ka ni ka jing yat lenti ka jong u ha ka ministry wan ya ka ban wat ru yaki briu ki ba kum mangabat mapi ban ya Krishan ya u ha ka kam ka jong u bat kumta kani ka jing jia ya ka bala tho nong Lukas ka nong ka basan ka ya thu igi shapang ka jing khot ka jong Jisu ya ki senran ki ba ningkong ka jong u ki balong ki nong tong do kha ban wan ya ka ban ya shimbenta lembat u ha ka kam ka ba kraw ka jong blei ba ha bangi phai sha kani ka tin ka jong blei ngi i bau Jisu ha bau poi harut jong kani ka pung Genasaret kepada igawai pat ke kerteng jong ke duriau Galilea habolopoi harut jong ke duriau ki briu ki babun ki bawan ye ka ban ye tur ye ka ban ye lum ye ka ban yo sngo ye ke ei ka bau trai jungi udon ye ka ban hikai ui hang ni ye artli ki ling ki belatan Ryngkhlem ki ling ki jong Simon Petros bat ki parolok ki jong u bat hobo pai shigiri ki ling ki jong Simon Petros bat hobo yu i ki latan ki ling Ryngkhlem amdan manu ha ki ling henrei ki long ki bathli ki ya sat ki jar ki jong ki bat yu i ki nong tong do kha bakim shim la yo ai ru em ki do kha ya ka ban kem bat habolu pai shaki uyui ya ka jing ngau kutlat ke jong kini ki nong tong do kha pila ka ban mudur ki parbangit lada badon na pedeng jongi ki balet ya ka ban kamai ka ji haki yau ki hat ki jongi habam don manu bawan ban thit kham tam ki por ki bamenta abangi i ki nong rep ki bawan ne ki thain nong kundong shekeni ki jaka sor ki jongi ki wan kit ye ki jhur ki jongki ye ki bakila thung ya ki bakila pen he pen san bat ki baki wan ye ka ban di shikini ki yo jong ka sor shlong henrei kim la ka ban di la shubret no eki ki shuput no ka don ka jing so kutlat ha pedeng jong ki nong rep da ei pat ken ngin yo ya ka ban lek phai shele yeng ban thit iki wei pat ki jing don kam ki badon ha ki ki sem ki jong ki kalong kum juru ha ka bakum ka ta por yau Simon Petros bat kini ki para ber ki porolok ki jong u kilay sahat baro shimit
ya kaban kem ya kidok ha kenang ba anak kila yo ikaban di bat habe yo ikaban di kini kidok ha bakin yo pisah ikaban Kristen ya yang kesem ke jongki anrei ha kada kamit kem shim la yo wat ka wei ke dok karu gadon ka jing khuslai ha ka jing mut ke jongki dakum no ken ngin pendap habangi kendu ikabakum kini ke jing kutlat Baraka bakum gini ke por utrai jungi Yesus Kristus wan. Baru Yesus yi ba dan ru bat ki. Andrei Yesus wan baru ong hau Simon Petrus. Go Simon. Ngadon kami gini ke ling ke jome. Ngau ba banyet ikan rengkau kendiat syarut. Shani Ngadon kami gini ke ling ke jome. Bat kumta Simon Ula shim bat ula nyat ikan ikan ling ke jong u. Syaka kenang bau Jisu uyo ekaban pendon kam ikan ikan ling ke jong u. Baru try jong Yesus Kristus hakan ika lenong kebesan jong gospel kum Lukas ke khot ke balai ke thu bola kiu hata ke ling. Bat habala syong te ula hikai yeki pajba na kata ke ling. Utrai Ushim ya kaling ke bateli. Baru pendon kami kana ke benta. Ke kam ke jong u. Ki para bangit lese don na pedeng jongi. Ki biong ngam don shu. Ngam don shu. Ngalapoy ha ka kutlat. Kumnu ke ngan le. Andrei hapedeng jong ke jingkut lahat. Yesus Kristus udang khot yang abat yepi. Wat la kalong galing ke bateli ke jong Simon Petrus andrei upendon kami ka nak benta ka burom ke jong blai. Kaling kadai ka ba ki pendon kami ka ban bantong dok kha. Kim shim yo dok kha ai ru e. Andrei kadai ka ju kaling ke bateli. Jisu pendon kami ka balong ke runsan ya ka ban yalap ya ka gospel jong ka jing pen em. Kala balong ha ki jing im ga jongi ha ki yeng ki sem ga jongi par banget. Ngim don shu. Ngila ong ngila don ha ka jing kutlat. Henry ha ka bakum kata. Lesiu blai udon ya ka ban pendon kam yepi. Kala balong kasap ke bobleu ai pi kalak malong ke ying ke jong pi kalak malong ke jing don ke jong pi ubleu don kam yangi bat uyai pun don kam yangi hakanu genu ke benta ke bokot yangi kalau don ke wei ke jing jia ha ke wei ke balang ke khamrit rei ke don hagini ke jakasor Bat kini ke balang ke don ke wei ke ying mani ke jongki ya ke balashna ke balak hamrim. Lumba jong ke jengyat lenti ki don ki an jong ke sorkar ke bomit thamai. Bat namar ba don ki an jong ke sorkar ke bomit thamai hagarukom ke bedai bat ke jing tei ya ki building ini ki ying. Kalau wan ke hukum na ke sorkar ya ini ya kini ke balang bat ikani ying mani berit. Man ong ba pihap ya ka ban shna bihap ya ka ban penwandur ya ka ban ya dei bat kenika an ke betmai jong ke sorkar bat namar ba kenika ying mani ke jong pi kam ya hap bat keniki an ki kendon ki betmai jong ke sorkar pihap ya ka ban shna ya ka hapo an riu benai lumda kumta ka hukum jong ka sorkar ko on haban khang no ikni ka yeng mani jong pi bat phimla shu ya ka ban pendon kam ikni ka yeng mani ha ka bakum kita ka por ka wan ra ik jing na ka benta jong kini ka balang ke berit baru pastor jong kini ka balang Ryngkhlem bat ki nong yalam jong ka balang ki awat kumnu ya ka ban pinmi pisah ya ka ban shna ikti ka jing shna ki ba ka sorkar ka lapatha eki Nakadaw jong ka jingmi jong ka kaan ka bathamay. Bat kumta ki laya lum
ya pisa na pedeng jongki para bangit kalong ka balang ka barit henry ki sha shitom kumnui ka ban penmi pisa khnang ban shna ya ka ban penthamai ya kata ka ying mani khnang ba kinum sha khang no hakiri ki bor jong ka sarkar u pastor jong kata ka balang u ong na pedeng jong kini ki jing ai ki bawan lung baju ki para bangit ka wei ka balai syok ya u pat ki nong yalam jong ka balang kolong pagadon ka wei ka jing ai ka bawan na ka wei ka riu kan thei bat kumu pastor utip bakani ka riu kan thei ka dei ka riu kan thei ka ba syam shitom ka ba don na pedeng jong ke jing duk ke jing kurdu ke jong ka henry ha ka bawan ai ka ni ke jing ai ke jong ka kam ni ke jing ai ka barit ru ka long ke jing ai ka bau pastor usngau baladang pediang ladangi pediang na ka balang ka long ka bakham ya ka ni ke jing ai jong ini riu kan thei kumtan na ka liang jong pastor ulalet ye ka bani kendu ye ni long keme ibalatemen yong ku mei ngiyo pedang ye ke jing ai ke jong pi henry tip ru ke jing ke bai pi kendu la da ja ba pisngo ba pi don pedang jong ke jing kurdu sumbai ka ban shimbiang ye ke jing ai ke jong pi namarba wong pastor ngim kwa pi ba pin sha shitom ba pinum yo ka bam ka di ban bam na ka daw jong ke jing ai ke jong pi na ka banta jong ke jing tei thmai ke ni ka ying mani han rei tai long ke me ong ko pastor ya ka bangala ai nga ai sha ka kam ke jong blai yong ke ni ke jing ken show ka bangala ken show baro shisnem na mari ong nga kwa ka ban thit ya ka stup ka bathmai ka bangan shet jing shet nga don kam ka stup ka bathmai ban shet ki khon ki kti ki jonga henry ha ka banga yo sngo baga don ke jing dawa na ka bantai ka ban tei ya ka ni ka yeng mani nga kham sngo ba ka ta ka jing don kam na ka banta jong ka yeng ka jong blai ka kham kraw ban ni ka jing don kam jonga ban thit ka stup bai ong ko pastor sngo ba ban pediang ya ka ni ka jing ai ka jonga kum banga ai namar banga tip baka jing syukri ka bangala ai ka ban yo man wan sya ka yeng ka bakentang ka jong blai Ryngkhlem bagi khun ki jonga ka kham koridor ban ya ka ka stup ka bangai ai khmi lenti ka ban thit hapadeng jong ke jing kutlat ki par bangit don ke jing khot ka bo bleu khot yang i kumju kumba khot yu Simon Petros nga don kam yapi nga don kam ye gnu gnu pa pi don wat la ka long ka ba pi sngo pa kam don ke jing mentoy ru em rei nga don kam yapi ki par bangit wong trai ban ye shim benta lem bat pi ka long ying ka long sem ke jong pi ban yer benta be yo benta lem ban sngo thu ya ka ka shon ke jong pi ka ba pi kan du ha ka jing im ke jong pi bat kumta habau jisu la shim ke ka ling ke jong Simon Petros ula pendep ya ka jing hikai ke jong u bat hadin bala pendep ya ka jing hikai jong u ula ye i yau Simon Petros ba long pat ikini ke ba kentin ko Simon tu nyat no ya ka ni ka ling sya ka bakham jeliu nyat ya ka ni ka ling sya ka bakham jeliu bread ya ki jar ki jong pi ba pindup ngat nyat ya ka sya ka bakham jeliu bread ya ki jar jong pi ba pindup ngat ukun u Simon u ong kum nu ong ko kan rat ngila ya le shitom baro shimit ti ai ru em ngim shim langat henry na marka ktin jong mengan penhiari ke jar Simon u ong ngila baro shimit ngila trai shitom ko trai henry na mar ba meme ong ngin le kum ta ken kum me pha yingi nyat sheki ai ke bakam jeliu habo blai uwan ye ka ban yeshim benta lem bat u Simon lungba jong ke ji kun du ke jong u ye ke jing kutlat u i ke jing don kam ke jong u bat u do ong ye u
tu nyat syaka bakham jeliu kumu pet u nong tong dok khao u Petros Ryngkhlem bat ki para bat ki perlok ki jong u kitip baka baba biang tam ka por ka dei men mit ban ye khwai dok kha haba ki dok kha ki kiu kham shujrong bagila ai ka ban kem ki andala poi ka por men sngi andala wan ka sngi bon ki dok kha ki hiar kham shepo jong ka bat ka kham shitom ki ye ka ba ki nyo ye ki jing khwai begini ki jing tong jong ki dok kha Henry usngap ye ki jing kren ka bau Jisu kren bret che ka ba kham jeliu khnang ba ki la ye ka ban yo ye ki dok kha bat ke ei ka ba yi hang ni ki par banget ko long haba ki la bret ye ki jar ki jong ki she ki ki ba kham jeliu ka jingat ka jong ki dok kha ka long ka ba bun hadu kata-kata ka ba penkendit ye ki kin nong tong dok kha lesi kala e ka ban long ha ka jing im ka jong ha pa ka jong phiru ju ha pedeng jong ka jing kut la u bleu ong wat num sngo e ru em pendep ye ka kam ka ba phidei ban pendep ha ba ong ban ngam shi ki ba kham jeliu ko long tu nang kham le kham janai ye ka kam ka ba phidei ban troi ngila ban don ha ka nu ka kam ka bengi troi ka khai ka pateng ka jongi ha ka nu ka kam ka bengi troi la ka don ha ka jing troi ka jongi ki jing troi bela ka jongi le ni ki jing troi ka jongi ki kam ki bagi don ha ka kam sorkar le ne ki wei pat ha ka kam rep kam riang bat ki wei pat kumbo bleu ong yu Petros tu ngam shi ka ba kham joliu ka don kam ye nga bat ye phiru ye ka banang kham yai le bat yai minot ye ki kam wat apedeng jong ka jing kut lat tu yai shi ki ki ba kham joliu la don ka wei ka jing jia ha ka bodon wei briu ubodei ubodroi ubodei nong dro dur ha ka jing yai lenti ka jong u kon du ka wei ka jing ka ba krau ka jing im ka jong u bar kata ka long ula sha pharep da ka ba bakla ba ula le ka wei ka kam sniu ulong uba lui umbam shimla le kanu ru ka ba sniu henry ula sha pharep bat namar ba ula sha pharep ha kata ka kam ka ba kinong sinshar ki ong ba ka di ka kam ka ba sniu ka bro le lahap ka ban set iu hayeng bendi la set iu ha ka yeng bendi ha shwa bom le ka yeng bendi ula ra yo ni burut bo shit draw jing draw Ryngkhlem bat kini ki rong ki bo ai rong ura ki burut draw jing draw bat ki rong bom le ka yeng bendi wong ladang adon hayeng bendi le singala ka ban penlut ka por ka junga ka ban draw jing draw Henry habau don ha ka yeng bendi habau shong ha yeng bendi don kanu ru ha bangangan roy ye kini ka jing draw ngadon kini ka rong ka junga ngadon ni burut man draw jing draw Henry don hangnu bangangan draw ru ban draw ha ka kan draw ru ki bor jong kata ka yeng bendi kanum sya taulo kerpat yo wei ne kita ki gat ki badon ha ka yeng bendi yu ong ko ba ngob hase ye ka ban yarap ye ngai ka ban penyo ye ngatang ka jan halor jong ta ka jan nga kwa ye ka ban draw ye ka jing draw ki jonga uta ugat habau la let uyo ye ka wei ka rumal ka bala jot ka rumal ka bala rimba ka rumal ka bajabo uai ka rumal ong yu bret ka ong shim ka ni ka rumal draw ka ni ka jing draw ka jong me kwa ka ni ka rumal ka bajabo utaw nong draw dur don ganu pat kalat Henry ka ban pendon kam ka rumal ka bajot bat ka rumal ka ba la jabo bat la draw u yiminot ban draw ye ka jing draw bat habau draw ye ka jing draw ula draw ye ka dur ka bau snothu ba ka dur ka jong trai jong Yesus Kristus bat habau la shim ye ka por ka jong ye ka ban penlut ye ka por ka jong ban draw ye ka jing draw andaw la dep ye ka ban draw
Usngau ba ka badon kam ningkong kalong. Ngan let pen ya kani ka dur ka bangadro ha kani ka rumal ka bajabo. Hau tau gad ubala ai nga ya kani ka jan rumal ka bajabo. Baru let ya ka ban pen hau tau gad wong pet ba. Kani ka jing dro ka bangadro. Ha kani ka rumal ka bapi ai nga. Habau niu gad uyu ta ka jing draw kalong ka jing draw ka ba itanat hadu kata-kata. Bat ka ka ba pelong yau niu gad kalong habau uyu ka jing draw. Ula jauh umat. Ula jauh umat. Bat ula ngausin penban yau ni uba syaset bendi. Ba shim la ken snap ya ka jing kwa ka jing ka baning kong banwan ra ya ka jan ka babha. Kalau nak jing kata kaju kam tam ha kabai bagi ka dur kalong ka dur ka jong try jong Yesus Kristus. I para bangit be le sing la bandon na pedeng jong ka perang jing kut lat. Henry kumbau Yesus khot yo Simon Petrus nyat syaka bakam jelio. Tu ai bangin yai trei ka kam ka jong da ka jing minot. Mla ban ong ganu ka kam. Pidon la kajong ka jing shem ka jong pi ka yeng ki sem ka jong pi ka jing im ka jong pi. Henry ublei khot yang apa dia pi hapdeng juga jing kut lat. Ukwa ka ban yidon Ryngkhlem bat ngabat pi hapdeng juga di jing kut lat ka mi kendu ka di por ka bamenta. Ban ong tule ka bajanai. Ya che ka bakham julio. Bat ke ka bangi ka long baha bangi ko ngu ka jing kren ka jong try jong Yesus Kristus. Kumbau ko ngu Simon Petrus. Uyu ki kampa ka bau Yesus le. Ka bangim jupoi perkhat menuru. Ngi bau Simon Petrus bat ki perlok ka jong Kita dap da ka jing kendit bat ka jing lengo. Kat kini ki dok ha. Kat kini ki dok ha ki bangi yo. Ngimpat ju ka jing im ka jong Kalong ke kamba ke bau Yesus le ka jing im ke jongki. Bat kini ki ju ki kamba ke bau Yesus le ka jing im ke jong Simon Petrus Ryngkhlem ki para ber ki perlok ke jong Kini ki ju ki kamba Yesus yai le ka jing im ke jong apa ke jong pi ki par banget. Ladang shim ya ka senjang. Ya ka ban ayo Yesus ya ka ba un pendon kam ya ki jing don kam ke jongi ya ki jing don ke jongi. Batru ya kaban sengap ya ke ke bau keren ka jing im ke jongi ka paman la ka sengi. Bat ka bami nang ni kalong habau Yesus ulai ulale ke ka kamba u Petrus wan ka ban dem krup akmat jong u Yesus bong atrai tu khilet no nanga na makalong nong pop ka kamba ka jong Yesus ka pen kendu yo Petrus bau long ubriu bapop bat bau yang akmat jong ublei ubakut Henry Yesus uang heu wat ship tiang naduk menta men long unong tong briu naduk menta men long unong tong briu habang ikendu ye ki kamba ka jeng im ka jengi ki para bangit. Let's say kalau kajing penkia, ane kajing pang kajing sitom ke bengi kendu. Let's say kajing kurku ki bawan hapadeng jong kajing duk kajing kurdu ke bengi kendu kajing em kajongi. Kadon kajing sengot hu bapeleng udon ublei ubadon bor. Udon ublei ubatip ya ka khia ka shon kajongi. Udon ublei ubatip ya kajing em ka parri kajongi. Gijing ke bahi kendu ke baki wei kim la ke bat kendu ki ban tip handoi ublei utip bar habagi ngothu ye ki kamba ke boblei ule ka jing im ke jungi kadon ke jing pen kendu ka jing im ke jungi ban ong atrai ngalong nong pop bar habangi don ke jing pen kendu ka jing im ke jungi bangi long kin nong pop kata ke de sin jam ke boblei ushim ye ka ban pendon kam ye nga pa de pi ban pendon kam yingi nak benta ka buram ke jong uloong yo Simon Petrus nadu menta mem deisu nong tong dokha ngan pelong ye meu nong tong briu bo ong nong tong briu kolong ban pendon kam
Naka bentai ya kaban long usyakri ya kaban wan rai ki men sim ke ba kordor shau trai jong Yesus Kristus. Hashwa jong ke jingwan ke jong Jisu u soitan ule don bor ke leng saudong. Ubat iki men sim ke jong kibriu ke leng saudong. Bana ta da hobi pet ke tin ke jong play ke ki sau gospel ke jing to ke jong ki kamba ki bau Jisu ho be ki ksut ki krei ki batte ki bakhum ki men sim ki bakordor. Bat kum tau Jisu habolawan chakani ke pertai ya kaban perlai lut yang abat ya pi. Don kamru yangi ki brio ban ye trei lambat ya kaban pelat ya ki men sim ke bakordor na ke jing te ke jing khum ke jong soitan. Upon don kami Petros upon don kami ki para ke jong ki perlok ke jong habau khot iki ke jing long senran ya kaban ye trei lambat ya kaban job ya kabor ke jong soitan ya kaban pelat ya ke men sim ke bakordor na ke jing te ke jing khum ke jong paman. Lesia ke ni kapor ke pemental long baju ke jing ya lenti ke bengi ya long baju ke jing pangklam ke basar keleng saudong jong ke pertai. Ila ke ban ong ba ke ni kapor ke jong banman ke trei don bor ke leng saudong. Ki babun ki long ying ki kendu ke jing ki don ki long ying ke bi kendu ke jing yap ro kumju. Babun ki long ying ki kendu ya ke jing kut lat. Henry habangi ngap ya ke jing khot ke jong turai jong Yesus Kristus. Ha kanu ke bentang ke bangila ya ke bantrei. Ublei un pondon kami ngi man longkum ki nong tong breu ban job ke por ke jong paman. Don hakini ki wei ki sngi ke ba dang ni ki sngi ki bledep. Wat ha balang ke jongi ki bon ki yeng ki bakurdu ki ba syam ki jing ki jing kurdu. Ki bom yo ya ka ban let ya ka ban belas ngi bat kumta kim yo ya ka bai nong ke jong ki kadon ke jing ki long yeng ki long sem. Kum ka balang ke jongi kat bangila ngi yo ka ban ikner yarap ikat ketukat ni ke bangi gitip pan kiner ya ka kti jong ka balang na ka bentai ka ban yarap ikini ki long yeng bi kendu ki jing kadon ke wei ke jing yat ka banga let jong kat bat i wei ni kirang ba balang ke jongi ban rung haki wiki yeng ka ban ai ke jing yarap malong ke ni ke por ke bamantang im long ban rung spo yeng hendrai tang na bar yeng pat pen poi ke jing yarap kat ke badon kam cek ti long yeng ke baduk ke basitom haka wei ni ke long yeng haka bangi yo ka ban wan man ai ke jing yarap hadin jong ke jing ai ke jing yarap kumta ngi lami no ngi la yat no nakataka yeng ke jong ki Nai tang kat tu kani ka bangi yahat ni don i wei khna i berit i khon i jong tai long keme ka long yeng ka baduk i wan ban mare i ong mama subha ban up tengi yo sange ban keli ke ma pikwa ban ong ayu ini ong tang ka wei ong ko mama hatu ka yeng hayeng mane pi plane em bangila ka ban wan ra ka jing kan show sha ka balang kata ka jing keli ka jong ini khna yong be mei kwa ka ban keli pi la ne em bangin wan cha yeng mane ban bu ka jing kan show ka kta ka jing mut ka jing perkhat ka jonga ka long yeng ka baduk ki dot ki khon ki babon yu ki me sa ri kun thei ukpaum don shu ki don kami ke jing yarap bat ki kner ke jing yarap henrei ka don ke ban sim ka boong ngakwa ka ban ai show play kata di ka long yeng ka bangi kan du ka jing ya lenti ke jongi kum ki nong sharai jong ka balang bat ki dang don shu bud ki bakum ta ki long yeng ki bo play upun ki what up deng jong ke jing kut lat bangadon kamban le nak benta jong play ki par bangit bi i kini ke jing khot ka bau Jisu khot yang abat ye pi ngila ban long ki bakum no ru lalu le up start lani bom don jing nang jing start lawa biang ka kamai ka ji lani bom don ka kamai ka ji ka biang abalong ubala
ya kaban ya shimbenta ne ubom la kaban shimbenta ki kam jong kapalang ublei ukhot ya ngabat ya pi bangi ngin ai kat kata ka bangi don mawala ban pedon kami ka nakabenta ka kam ka jong ban ko ngu ya ya ka jing khot ka jong ya ka ban pendep ya ka kam ka bau ai ha ka jing im ka jing paman la ka sngi pada ka ju ka por ya ka ban snap ya ka jing khot ka jong trai jing Yesus Kristus ngan penlong ya pik nong tong brio ngin ye shim bentalem ha ka ni ka kam ka ba krau ka jong blei ban job ke bor ke jong paman ban job ke bor ke jong soitan bat bengila ka bani I ki kamba ki bole ka jing im ka jongi ka paman la ka sngi blei un kur khui ngi wei pi wei un kur khui ka jing im ka jongi ka paman la ka sngi un kur khui ki long ying ki long sem ka jongi bengila ka bani ai shukri yo blei ha ki por paro na ka benta ka buram ka jong blei amen. Ni ai ngo yo blei na ka benta jong ka ni ka por jong ka jing shukri ha ka bo don rangkat lembat ngi I wei pi wei don rangkat lembat ki pal banget ki jong I baro ki baron ki ying ki sem ki jong pi ha ka jing shim benta lem ki jong I ha ka ni ka jing slok ha ka por nga shim ki ni ka bui ka ban ai khublei ye ki nong shim benta baro ki bala pendep ye ke benta ki prepare ni ai khublei ye Miss Marisas rangkat bagi perlok ke jong I ki bala ai ke jing ruai kerpang ha pedeng jong I ka balong ke jing kurkhu na ka benta jong I wei pi wei ai khublei ya I organis I konggedelia nongbri I bala yalamingi longba jong ke jing tem ye ka organ ya I ba tamdu khongwir I balamingi ha ke jing yalam ke jing ruai iba Kevin iba penbiang ini ke sound iki perlok ke jong I iba wan rap ki perlok ke jong I iba yarap ingi ke ban ring ke ke video tun blei un kurkhu ya ke jing shimbenta jong pi baro baru blei un ai kurkhu I piru komju ki yeng ki sem ke jong pi ki kam ke jam ke jong pi ba pi pila ai ka ban ai train ka benta ka kam ke jong blei ngine penwai no ini ke jing syukri ke jong ini ke por da ke ngini ruai lang ya ke jing ruai ke ba sanspa lai pu prana ke kot jing ruai ke ba thamai bat la don ki kot jing ruai ke ba khamrim na ke jing ruai ke ba sanspa lai po ngan penlong ye pi ki nong tong brio lada pin bud yanga bên lòng ya pi nong tong rêu nong tong rêu gan bên lòng ya pi nong tong rêu la da pin bút ya nga la da pin bút ya nga la da pin bút ya nga la da pin bút yang a bu ki lek bu da pin long sun ran pin long sun ran pin long
shai shakarika jing shai ole ring ya kinari jing dum shakarika jing shai tu kele na pen baptis yaki pen baptis yaki pen baptis yaki tu kele na pen baptis yaki haka kerteng jonga haka kerteng jonga haka kerteng jonga tu kele na pen baptis yaki haka kerteng jonga. Do hagan ke por dongin yo pediang ye ke jing kurhu penwai. Haka bawai no do pelai yang able de ke jing kurhu ki babhata me ke jong me. Watu ai ba ke jing it ba ke jong beleu kupa ke jing ai e ke jong tra jing Jesus Christ lembat ke jing selok men sim khoi. Kan ye sa rangkat lembat ngi iwei pi wei. Hai la jong ki yeng ki sem ke jongi. Kini sarang kat lem pat kirimpai yang Kristen kejungi ki badon ka balang kejungi pat ki wai pat. Kini sarang kat lem pat kiriu khoi ki jong mai ki badon ka leng satlak ka perthai. Nadu menta syuti ki bom cukut. Amen.